Last minute lah ka Argentina ban comeback, kram lem syndon ka England bad kut noh ka jingphohsniew lane kata ka jingïaid lynti ka jong ka. Da kaba u Lionel Messi u la lah bha ban ïalehkai ha kane ka jingïalehkai bad sei magic syndon da kaba khyrwit ar tylli ki assist na ka bynta ban pynpoi ïa ka Argentina sa shisien ha ka final jong ka World Cup. Ha kane ka jingïalehkai haba ngi phai, ka jingïalehkai ka da long shisha ka jingïalehkai kaba itynnad. Namar baroh arliang kine ki tim ki long ki tim kiba star bad ka jingïalehkai ruh ka long kaba shongshit bha. Bad ha kane ka jingïalehkai hi dei ka England kaba la lam khmat shuwa ïa ka Argentina ha ka minit kaba 55 lyngba ka gol na u Gordon. Hynrei ha ka minit kaba 85 ka Argentina ka la lah ban pynphai ïa katei ka shi gol lyngba na u Enzo Fernandez, ka gol kaba itynnad bha kaba la ïoh ban assist da u Lionel Messi. Shuh shuh ha ka minit kaba khatduh eh, ha ka minit kaba 93, la lah biang ka Argentina ban thep ïa ka gol kaba ar lyngba u Lautaro Martinez, kaba la ïoh biang ban assist da u Messi, kaba la pynlong syndon ïa ka Argentina ban jop ïa kane ka jingïalehkai bad rung syndon sha ka final jong ka FIFA World Cup 2026 sa shisien hadien ba ka la long kum ka champion ha u snem 2022. Bad mynta pat ka Argentina kan sa hap ban ïakhun pyrshah ïa ka Spain ha ka final. Khublei shibun, wat nym klet ban subscribe na ka bynta kiwei pat ki video.